ha kaneka film ya we kun senrang bat kamena kia ik ya we ha kabari bomdon ukpa haying kia lek klemakor ha kamra thia bat nyape kamena jong u kalayo khun na u bat hapdeng kaneka jing ik jong kine arngut sa kan nyalam yaki tongin nyape haduk bakut ha kaneka video Kubli cibun ya pi kibawan pe ya kene ke video na ka benta ki video ki button mai sampai subscribe ya new channel but press auto bell icon kubli cibun ha ka basdang jong kene ka film ngi i yau Simon bachong batsa sa ka wei kari bat ka samla jong u Simon bat ka lok jong u ki bade ru ki artis bat baru ki long ying u Simon ki bade ru ki doktor namar kata u Simon la lek sa ka wei kari ban sa lang bat ka samla jong u Simon bat kasamla jong u kilas nalang ya kawe kadur bat kila pakreru bat hakawe kasni ukpa jong u Simon lawan kasni kha jong u tang ban pendon buram ya kasni kha ukpa baro ki bahaying hasem kila pangkre hakbau Simon ru ulapoi bat kasamla jong u ban pendon buram ya kasni kha ukpa hakba baro haying kila yakmen bat celebrate ya kasni kha ukpa jong u Simon uithu ya ki baro bat hapdeng kita ulayo i ya kawe kabriu kabade ka sekretari ukpa jong u tang ba ma upat itu ya ka hadin baladep ka snikha ula lek keli ya ka kmi jong u saphang kato kabriu ula keli de mano kato kabriu ka kmi jong u kalai thu ha u kato ka de ka sekretari ukpa jong me bat ngati bru ukpa jong me u itnat bat u ik ya ka namar kata u bu ya ka kum kawe ka nong but jong u kat sabau lek Henry ukpa jong Simon ule kumta amdon kano ka jinge tangba ka kmi jong Simon kelasnya si hadu kata onda kalayo iya ki arngut kidon haga kamera menswa kisni ka kmi jong Simon bat ukpa jong u kila trelang hakawe ka office kila ik markeliang hadin kata kila songkha songman bat mentaru ulastang ban le biang hakane ka breu lai thu ka kmi jong u hau Simon ukpa jong me unlek sakawe kari bat ka Sonia bat ka ong kataru ka dei ka bae yo lek se ondau lawan unya thot no bat ka la dalong kumta te ngin lek sa ong ka kmi Simon hadin ka tau Simon la kelia ka ngan lek kumno ka kmi jong u kala ong mehap ban tre bat ban pe ha ka jaka banga tre tang kat to kat nesngi ngaru ngan yo lek lang bat ukpa jong me sa kata ka jaka bau lek u Simon ru ulap ya ki jing ong ka kmi Haga step kabun ukpa jong Simon da ka bamban se ulalek bat kalong ha kawe kasni ha office kasni ka banangkong jong Simon menta uhap bantre bat ban lang bat ka Sonia ha office ka Sonia kala kli yaw Simon metip saphang ukpa jong me ka jing ik jong ni arngun balai me wan hapdeng jong ni ha ka bau Simon ula ong yaka pitip saphang ka jinglong ukpa jonga uru udai kumapi labun bha ki samla ki bala yau ha kapor mensua onda kalayo siau hadin kata kala berkat slemba bat kala ying ban lek no nangta ha kawe kapor ha ka ba arsin kila kenduk markhmat ka Sonia kala ong yau memtip mo ngabat ukpa jong me ngia ik markeliang hadin kato kat nepor u Simon ulayo iya ka najrong kang it ka Sonia hapo ka ying bat ka kren fun ya ukpa jong u hadin balik ru cha vacation Henry ukpa jong u udang keren bat ka Sonia ha ka we kasngi ha ka ba kidang trelang ha office baro arngut kilathaj ha ka bau Simon lawan sa ka Sonia bat ula keren ya ka ha ka ta por ka Sonia ka ong ya u pe sane ukpa jong me u ik plat yanga tangba hang ne pat u yanga marwe bat ula lek sa ka vacation bat kalok kat ba kadang keren hang ta kalayam siangsi kala kedup yau Simon bat kilayakis markeliang hakta kapor Simon la siang thu bat ula kan randen ula perkhat balai ula lek kumto ha ka step kabun ula kenduk bat ka samla jong u Simon kalai thu ha u ha kene hi katayau kan sedang ka karton festival jong ni tambangi hap bat mengkre ba ya ka hakta kapor Simon ula perkhat nusngap ya kitin ka kmine ya ka samla upat umkwa ban pendom yaki na kata kadau ula king clip ha Haga step kabun Simon katba udang song ulalek ban panmap haka Sonia uong yaka kat itu ki balaje hangi Henry omlak satya ban Jesu ka Sonia pat ka ong yau balai me bit ne tangkum to rup melat septing
Usaimon ula kerpat yaka bawat pensiau ya ukpa. Kasonya pat kaong yau ngate ngaladep ya thu ha ukpa jongme menta ngaldon uwe pat ubriu ubanga ik menta Henry tangba ngam ya thu re uta ubriu de mame. Hadin kata Usaimon ula siangsi bat kalaong yau namar ngale kumto kenang ba ukpa jongme unwan pai kloi. Hadin kata kasonya kalalej nangta Usaimon pat ulawan nadin baru kikot jongka kibadon ha office ulapej bat pule lut yaki. Hadin kat bau dang pule kasonya kalawan hangta bat kalayu yau kala simbieng ya kikot jongka kasonya kalaong yau ngan pensitom yame. Usaimon ulas nyau bat ula kini bieng ya kita kikot jongka kat ba kidang ya kini hangta lak kala kedup bat do yau hangta Usaimon ru umla su ban pesengye ya lade uru ula kedup bat do bahayaka. Kasonya kalaong yau ngihap ban lej sapok ke kamera lada hangne te dangdon kibayo i yangi kat ba kidang mut ban lej sya kamera ke baharum ngiyo i babun kibru ke baterai lang haka office na kata kamera kilami bat kasonya pat kalarung sapok ke kamera. Usaimon ulari yalade hajan pro hadin katto katne por Usaimon ru ulabut nadin kasonya banrung sa kamera hadin balapoi ha kamera. Usaimon udang kuat ban yakren swa bat ka Sonia Henry kasonya pat kamseo thu re ka bakan kren hadin kata kalabat ya kakti jong u kala yalam ya u sa ka kamera thia hakta kapor baro ar kilas dang ban le beng ya kam snu nang tapat kasonya kalaong ya u ngan lej bu ya me salaying. Usaimon lado ya ka bat la lej salaying marwe da ka cycle hakta kamit Usaimon bat kasamla jong u kila lej sakawe ka party hakta kapor kila lek men le seobha katba kasamla jong u kadang mut bando ya u tangbau Usaimon umtre. Hadin kata Usaimon ula perkhat ban plalut ya kasamla jong u sapang kasonya hakta kapor ulaya thulut baro ha kasamla jong u ya ki jingle mrain jong u bat kasonya katba kasamla jong u kadang sngap ya kita ki kentin kibau ulaya thu ha kasamla jong u kala siangsi hakta kapor kalej da kabayam siangsi. Hadin katto katne kasonya kala pha message sa Usaimon kaong ngadon marwe haying menta bat kaong ru mela ban kendu bat nga ulayo sngau ya kita ki jingong jongka ulalej wut saying jongka rengkat ka cycle ondau lapoi haying katba kidaya kren kilaya do bat kilaya kedup biang ya we kilas dang ya ka jingle klem akor jongki. Hadin kata ula bomjamit haying kasonya mat nang ta ula samit ru haying jongka aga step ke bun ulaki na ka bathia. Usaimon ulayo i ya kasonya ba ka le yau katba udang pe ya kaying ulayo i ya ka we kadur hakba kasonya bat ukpa jong u katba udang pe ya kata kadur ulatip ukpa jong u hi ubala ai ya kata kadur ha kasonya haka ju hi kapor ngiyo i ba ukpa jong Usaimon ulawan bat pe ya Usaimon ular tatin bat ula kli ya u mele ayu hangne tang ba Usaimon pat ula kli mar keliang ya u mele ayu hangne ukpa jong ula jubab bat ong ya u namar ngawan ban sim tang ya kawe ka kot ulaya thu lang baka sonya ka ik ya nga tang na kadaw ka kwa khun nanga tang ba ngamla ban penhun ya kita ki jingkwa jongka na kata kadaw ka sa lang bat nga hangta baro ar katba kidaya kren kasonya kalawan bat isi ya ukpa jong Usaimon namar ba umtre ban yalam lang ya ka sa kita kajaka ba ulej hakta kapor kasonya kalado ya Usaimon hakmat ukpa jong u kenang bakan yo pensiangsi ya ukpa Usaimon bat hangta ulaya thu ya u pe khun sane phile kumto hakmat jonga ngamdon kano kajing siangsi tangba meyai persiang ya kine ban pensiang thu ya kimi jongme menta pat Usaimon ulas dang ban pensiang thu ya kimi Henry ka kimi jong upat kam siang thu na kadaw tangban penim ya lau tengah ukun ru ulahap hakaju hi ka kenthei ka kimi jong u kalayam hakta kapor bat kedup ya Usaimon hagasni ka bun ulami nalaying bat ka cycle ulalei sakaying ka samla jong u tangba hangta ulatip ka samla jong u kam kwa su ban ik ya u hakawe pat kapor kiyo i bakasonya kara ya we khunlung ban le jinglej uneu khunna de khun jong Usaimon hi hangne kalakut kane ka film
te perlok kumno pisiao sephang kane ka film siang pha ya thu ha comment kum kini hi ki video ban page siang pha subscribe our new channel khub le chibun